Ki kanhun menteri sorkar jongka Israel kin yakren ye ki sinjam ki bahadin jongka thma. La khmi lenti ba ye ki menteri sorkar jongka Israel kin yakren ya kapor balabu bat ka Hamas ban yasoy ya ka jingete kular ban penpai biang ya ki nong syakem balaset ha Gaza bat ki sinjam bahadin jongki sipai ha ka jingelang ka ban long mentakasing ong ka kubor jongka wainet jongka Israel. Kat ba ki jing yakren ban sange thma ki dang yai peteng ban sakut klem kanu ka jing yai lenti ka bathmai ki kanhun menteri rang ba ki dang penbor ban penjur ya ka jing yale persya ya ka Hamas bat ban pha chu ya ki kanhun sipai sa Gaza leng ba ka jing penlong ya ki sipai balabu kerpang da ka ba pendon kam ya ki tiar ki ba kham he bat ki jing hier thma ban penbor ya ka kanhun Palestine ban kampli ya ki jing terwa jongka Israel ha ka jing yalang mentakamit ki menteri sorkar kin saya kerenru ban pha jing rap syakaza ha ka juga por lakni lenti ba Netanyahu un saya keren baru presiden jongka rui Amerika Donald Trump ha ka por baki ya keren pun ha ka baki ki arngut kin nong yalam kin ya keren halor ka jinglong jingman ha Gaza bat ki jing persyang ban penpai biang ya ki nong syakem nalor ki wepat ki mat